Hak step artway terik risau arja arpusan, kinong song snong kisnong mau klam nong pendeng. Nakajing song kya kemen siem kilami renti na lagi yeng manet wad yo ba. Pernai lin nong rem sau pelai snem gerta, belajar ngai nido ke katlai terik risau arja arpusan. Kinong song snong ki belakin joy ke kat pras nem sheneng, napo ki kendai tli ki dong jong kisnong, hapo akajing elam jong ba Valentin soalang, Umentri, badu ba ALSAM secretary ringkat laki white baki jasong, kila rung shiki klau ki betap bat ki luom ki wa ban wad yo te urang ba. Ka jinglai wad ka long shiki pang jong ka wariat ter chedu peng ba bat mausna bat kumju ru shiki klau ki badan harut shnong bat ki wei de ki jaka. Hinre wala kataru amsham na lap dien satya. Uba ALSAM secretary ulai thuo mahagani ka jinglai wad ki nong shong shnong amsham la lap dien satya yo te urang ba. But amsham na dan satya ki nu ki dak kishin ban pani ya ka jingdan jong te urang ba ha ki te ki benta. Ya, mi kum kesenong, menemen step kandai beji ngilaya. Lagi jong jaka ba laya penbej. Halagi jong bidong bro kandai teli gidong apa kesenong. Ti ngilaya wan lang haga ju jaka mendak sengi. Mat hadu ba yo ba dia lum lang hang ni apa badan football. Menta janmit di klem yo kanu ka report. Lam yang ni orang bak belajar di pegawai ka dong pegawai ka grup pangilak ya lawan ra yang di report katundon perlu ke ba yo i kita kisin lam saka jinglap ya ka jingja jong ni khot jong ka sino ka jong ni du kita kasni nang marga jingyawan jong ni jingyawan sultan ka ba semba tip dikena hukum ba nyeti bana kalian juga bahaya sem ru timla ban ya thu dikena ya kajing jarngai jong ni urapa tina kalian juga ka senong ru ya menta kasni gipun kutshwa gumni namar bangin ya wat ya kajaka ka ba lej wan ru ni sonang banwat ti kai ka bangi layo pandam tasni bangi wat ki grup dua jong ka senong di itu di ka ka kasih yang tasni gitu kucwa ray lam taruh ya ki para nong senong hamtam gitu ki ba smart ban lej kwai ban lej lum ban lej wa bakin pitu na don kanu ka ba ki iper lan ki siam ba ka don ka dak kasin ki ba pen i ba kin pentip kloi sya ki nong elam ka senong ki bu ka jingkerpat ya kini ki senong ki pemarjan ki badon marjan berkesenong mokram mok pendeng mana kalian jongki ni para nong nada kisiam lap badon kanu nu kacing iper ha gilum kiwa ki badon hapo nyong kasong makam nok pendeng ni kerpa dia ki bakin ajing tip sya ki nong song jong kasong makam nok pendeng Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.